kumno phia long pai ba be nga biang nga ngai phiru phia biang te kan no ka jing isen kan no ka jing I khiam sem kan no ka jing I jot ka jing I pra ya ka jala ba ka jong I ma te hap den ka jing yo I ka jong pai ba hapo ke social media ma kidan katu kat ni ki long kemi kidan katu kat ni ki long pa kidan katu kat ni ki khon samla ki bala penja buram kata ya kacai benriu bai de ka jongi nalor baki stak ban mi sakman nalor baki penja buram kamjan kamen sim kaban kershan lem tang da kakten ka bahok ka babha ka ban ai men sim hapedang ka jingyu I jonga bat ka jing bishar ka jonga sautli shisngi arsngi ka dan ka jing yaki kila kulumar khli na ka bantaka bam na ka bantaka kampniang ka tenganget balada kane kane ka jing yaki tang san sngi la ni tang shita yoro ngatrai kila pet shnong gini ki jaj beriu kila pet na kane ka jelabe ide ka jongi henry ngatarai ba kane ka pertai ka lalong jai nganget ba pin nampat dia pet na kane ka jelabe ka jongi te tangkat ni ngan ong pi ba pin nambit ma ba pin nambit ban kondem ya kanu ka ya ginu kimat ki baka kimat ki jura ki baki khon samla ki yeng na ka banta ka jelahi brok we pila ban korbar tang hayang asem jong pi bat cuan pen pau pat ya katu ka jing long ka jong pi ba pi im tang hayeng la de pi klem tip pada ya ka im lang ka salang dengan oi pi sengap jar bat cupcap wat penhirdor ya ka jaj ban riu lang baka komen ka ba pi komen lang baka kten ka ba pi keren kata ka de jing shisha kalong ka ba itamula shipang lape ya po social media ngai I kumbakin de ya ka jaj ban riu tang na ka daw baki ko abam ma tharai nga shu tharai la ka dakidon ki asam ki ba dawa ki ba ong wanra ai uta u beri ngin pelaj ya pi ka umpaniang ngin pelaj ya pi ta kila wanra litra da ka speed kila lera da ka speed la da kitip pen ban ka jing isyara ho le se kim tip ki shu lera al ka lera yu beri le de yu beri kalong ka ba ado kata-kata bangin perkhat kata ka de jing shisha kamen ka banang kong ka bangan keren te don na pi ki pat ba de mo ki ba yang hack ten ha po social media nga dai ka rushimen nganoi pi pa ba bi che ngan lai la don ki ba yalam ngikloi ban but pila dep sngo tho shai baka ka ten ka banga keren la don ki ba yalam ngikloi ban but kata ka de jing shisha te nganong pi pa ba in haba pile ya kono haba pikiran ya kono ngimde ra bakren ba kiwei kin yo dong na din jong pi bakin bano ya pi haba pile ka le ya ka ba pin yo nong ya de ba pin lan na gi jing sha kan tho kata ka de gi jing sha mo pa ba bi te ka bas ngusi ma ka bas ngusi kalong ha kata karukom te shubo katu kipor katu kisngi ki banga yo I kat kum ka jing I jonga katu ki jing sha bom ki jing sha penyap ki jing jenjar ki jing sosat ki baban ndai tang ba jenjar ndai tang ba sosat ki ba sha penyap ro ki balabun ba ki basa ki bordar ba per pada ngampat jui I shisen rupa kita ki nong asam kinwan ban pendem ka jelami khala ya ba I jongi ngan kelitang kan ne ki minister lada ki minister ka jabeng bat ka kchat jongki kala bet ban hier sithe om ban pej ya ka imlang salang kemutang si kentin kidan kampan keren pai ba ulah tip ya ka basai kata ka de jing sha bad ngan oi pidang kan ne pai ba be hakani ka por ngan benyu pulit ma pulit haka jelami khalaya ulah dai uwei nak sok liang ki ba hadat nut jonga jong pi trai pai ba udon ben ki polit me khalaya kila dai ki wei nak sok liang ki soput haka donut jonga jong pi wei pai wei haka ba ka sorkar ka phabam ki pulit ya ka jingsngo jonga jong pi wei pai wei ya ka jingsngo jonga jong pi la dadon ka jing ki aja la mi khalaya ki pulit ki shilur ba bat ngan oi pi ngan keli pi ki pat ba la da pen khen an ki nong bat an da ka ngin le sa stang ban suya penyap mangama pi prap ki pat ba hada de manu ban kem ki hatu piju tip ne em ba ka an karul ban rung si yang ki briu si teng mit si teng senya wat da ka kam shimet ru
kalau long ka ba jenjar klem dapat tip shwa henry kat da kibriu ka an kin lek kura hayeng hasem kibriu kalau ka ba adu kata-kata bat balai kini kipulit kile ro klau ka jinglong hi jong kipulit ha kini ki prasnem khandai snem uladai usok kliang ba he ba ka donut jong kinong shnong jong kami jelami khalayai wei pai wei ladangi ong baki pulit kidai kinong peniap breu ladangi ong bangi baka sorkar kadai nok peniap breu kata kemut kadai ke kentin ka bakhor ba kat ba ka jingle jong ki pada kami pher na ka kam peniap breu ladami upat ba bandawa mensngi mensyai ki ong ba ladami bandawa ki ong ba ulek basnat ladami bandawa ki ong ulek basnat lada kerenda kakten ki ong ba usngaw hanga ladami da katma ki ong ba ulek rokla ka ai ga jingmut bishar ma phiu pat ba bat kawai ngan ong yaki ma ngamla klem da kan tho ki pulit di kya khorle ki pulit klem an ki pulit klem rul ki pulit anna ki pulit kelut rangkat bat home minister ubaduna ka khle lada pisau tu ya ka jingpang jong ka khle jong phi ka ba phimla kot bor su bantip ya ki an girul kadang la ba phin pasat shawai ya ka kam jong phi ban ya ka ba phi le ru klau hakni ka jela be ka jongi ngi klembo ya ka sorkar ngi klem thung ngi klem pencop ya ka sorkar bakan ba mengi ngi thung ngi pencop ya ka sorkar bakan pej bakan bishar lem yangi henrai pade ka bam kelai ngi ka ga jingmut te tangkan ne ka wai ga jing dawa ngan oi phi ba ka sorkar be pihak ban pelan ya ki khon samla ka jela hi borok ka wai ka dan kam ki khon samla ki kme ki pa jo ki klem khara ba ka sorkar kan bam do yangi nang kata kadau kehapan pelat mardor lada ya unong peniap breu ka an kam lada ya unong to ka an kam ju te kita kiseng bhalang kidai ki kiseng bhalang ngimpat yu baki shono baki to lada ngi lada upat baru yu baki le kumta kadon kecing padam handai ngi klem yu baki le kumta pihak ban pelat mardor bat lada khe katma kamdai ka jing sngau jong no jonor handrai ka dai ka jing hikai ka banangkong bat balai ka ne ka sorkar kampai nangkong shaladi pratali ki snem ka sinchar upat ba ka ka jing ka ba upat ba ushem bat umat ka jing kali ka long ka shapi bar kinong shnong jong ka jelami khalaya baken mau baka syempre akti jong pi kalaban penjat ya kay mlang kasalang barakaway mday tang ya kay kasem jong pi kisaw tali ki syempre akti ki jong pi ki shipaw ki khandai tali ki syempre akti jong pi pila ban kadaw ya kay kasem jong pi henry kaway ka syempre akti jong pi kadai ka jingno senyang na kabanta ka imlang salang habang ngino senyang ya kay imlang samlang lang baka vote ka jongi to ay bakan long ka jing mentoy om bakan long ka ba penyap lani ka bi ka bakraw ya ka chat ban riyo barakaway te haga jing ngau jongahi udak mong uba mong bat uba he usok kliang ubang amla man klet udai usok kliang jong ka imlang salang bat kane ka bajia manta kamdei umau jentut kandai usok kliang uban thau thamai bat ban penpet ki khmat ki jonga jong phi bat uban penyo ngau ya ki skor ki jonga ki jong phi kadno kalong ka bakhia bat ka ba hadu kata-kata te tang kita hi palok bait kublai shibun kublai shi charmo